yakni benta jongga kubor la OneRiKhasi daga fatafat online shopping store. Hadian kajing nang kiu jong kinong yo ya kajing pang COVID-19 hapo kathan khana para kiba kenthop ya kikat tu kan nitli kisnong kibadai ru hapo kajirang constituency da kajing songkhya ka bakrau bat ru kum kajing kat khliat na ka benda kipat ba kathan menta kasingi kan riu tarik unai tung u MLA kajirang lembat u MDC kila Hiar sakite kisnong kibala sakta bat ru ban ya kendu ya kilong yeng kibalamat ya kane kajing pang khlam Hagane kajing Hiar jong uba S Sotun MLA bat uba Victor Rani kumu MDC lasen ran lang banlek Mynsiem ya kite kilong yeng da uba Roshan Ronghang district epidemiologist u Dr. Kibor Pulit bat kiwe hagabala samru ya kilat jingerap kum kimarba mardi bat kiwe habakran bagilap thai khubor uba S Sotun ulapun pau ya kajing songkhya ka bakrau lor kajing nang kiu kajing don jong kinong yo ya kane kajing pangkhlam hapo kathan kabadei pet dekhmi khamtam kabadei ru kajaka ka markhap bat ka asam hakaba kum unong mi khmat usim khya kirpang banai Mynsiem mi tu kilong yeng ki blamat ya kane kajing pang harengkat bat kilat jingerap ban kersan ya kite kilong yeng ki badang hap ban pendep ya kajing sha set slong kumbala batha da kibor katrat ko khya ha next ni uba Sotun lembat uba Victor ni kala ya kendu ru ya kinong yalam snong ka bari dua ban Mynsiem ki ha kane kajing khon ya khlam COVID-19 bat ru ban ai kajing kentu kan pham sha kinong yalam snong ya kini kesi ke jingwan bisit ke jongi ya kini ki lai teli kisnong na tamul kusi kalaimer kanapara bat hani habari dua halor ka jingyo jitip hage bede bat ki covid cases ki positive case ke baladon ha kene ka konferensi ke jongi te nakaliang jonga kum MLA bet MDC nilaya rai banyawan lang bat ke medical team kumno banyawan man Mynsiem ki ya ketika family members kibadon hakiti kibalayo kene ka jingstom bat kumju bani kendu bat kido bosnong ba kinla ban ai ke jing trelang ban la ban te lakam ya kene ka jingpur jong ni khnyang jingpang te nakaliang jonga kum MLA kene ka phone ngaso ban penpau ya ke jing kublai ka sokar hadin bang ladap ai ka petition nakabenta ban le ka random test hakini ki border areas baro bat nakaliang ke sokar kala simkyahi kala pha menin kala sedang mele ka random test na khanapara bat ni ngech kem balasha kin sale bat ha ka area jong katamul kusi bat ka baridua bat hakini ki area baro ki badon hakini ki border areas along markap bat ka Assam ti nakaliang jonga ngakarpat ya baro ki do basnong ki baydon hakini ki border areas baro kumbang nilai I bahag pigi pon nadu bapen banai ka total lockdown ka baningkong hakaba kila simkia ban volunteer kisnong ban check ikibri kibon nabar bat kane kelala sisa ka long success bat kelala sisa ban yada kita jingpur yung khnyang jingpang bat hakane kapur ngakentu biang sesisin lada bakila bakine simkia biang ki dobasnong baro bat ki volunteers ban khanglat ikiwe pat kibri kibanabar ban wan se kisnong githau ki juki khnang ba kinla ban light na kene ka jingpur state yung khnyang jingpang kamtam habang edon bakene ka border baka Assam ta Guwahati ka Balabun ba ki bayo kene ka jingpang ki jingstom nakaliang jonga ban kerpat ya baro ki darwasnong bakni ya tre sitom kumba ki ya tre menswa ni iba hakto ko por sisa ni ki don ka covid committee bat kadon ka jing pahara na ka liang ki volunteers baki numsa bandrung kamtam ki bu banabar te kini ki areas ki balayo ya ne ka jingpang kerpat tung yaki ba ki rong ba snong kin simkhia ya kene ban penimbiang ya kato committee bat ban pek nyada khamtam kene ki containment area naru lasai kembang tip ba kandon ka relaxation jang ka curfew nadu khandai hadu khadar baje teng kerpat yaki rong ba snong kin penbej hakata kadur ba kanom don ka jing ya khapnya ka social distancing kin maintain but kin penbej ru yaki area wise kumno ban mi kumno ban lekhet lekpet yaki Jingkiew no naka yaw naka